You give us the assurance. Otherwise, you won't talk now. Give us the assurance. You talk to your Yes. Yeah, allow us to walk. Simple. Kin mih haduh da ki kynduh, ki kynduh ba ki hangtai. Simple as. No, I'm understanding, but please, I just need some. Put that point across. Ong ïa ki ba kan tang lai, tang long, you know. Put that point across. Namar ba kin sa ong. Namar kin sa kut hangne, ngi ap hangne. Ngi la ong kine, ba kine baroh, kin sa leit sai ba ong phi, kin leit tang ma ngi. Em, em. Em, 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 em. Haba phi la sakhi. To, phi sngewthuh, hei. Naduh mynne hangtei phi la ong ba phin pynlait ïa ngi lai ngut ban ïaid, kine kin ïaid noh nangtai. Kine ki la jan leit mynne. La jan leit. To. But then, ngi ap sah ïa kata, te ma nang bun ban reinforcement nang wan. Phi mut kumno? Kane, this is very bad sign. You are buying time to reinforce. Madam. Huh? You're just buying time. Buying time to reinforce. This is very wrong. You're preparing. No, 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 no. No, but let us not negotiate where we are being very peaceful. Yes, sir. This is discussion. Kat ngi dang lah ban ïakren, phi hap ïakren, sir. But then you are doing something else. Mynne dang kren kumwei mynta ban wan reinforcement ban. What is this? Em, kumno phin kren? Kren ïa ka discussion kat ngi dang lah ban ïakren, nga kwah ïa ka kren.